Narumpayu Newskum, ka channel ng Daki Padba, ka Brium Newtar. Ka Guwahati High Court hagar fundri tarik jang rempang kalapan mi ya ka jimpren bana shaw menteri ramba ka Assam Himanta Biswa Sarma haka bayade baka ken hun ki jim mudoi padba lani kata ka PIL da ka bakan no bawla ai ka jingkren shun bat kren ken thok padba persha ya ka jai ben riu mia lapan mi ru ya ki jimpren bana shaka sarkar Assam bat shaw Director General of Police haka bayade bat ki lightly ki darkhas bakarpang halokani ka kam yakini ki mukadama labisha daga division bench kapakan top bio Chief Justice Ashutosh Kumar badu Justice Arun Dev Chaudhary ka High Court kalabu hak arfoi tarik jong leber ajar phunriu kum ka tarik ka babut ban bishar kinong sha mudui ki haban juba be ki jingpen bana shwa ka tarik ka babut ka kasari kamshim lapen mi ya kanu ka hukum dak moipat laong unang ya sajan usan tanu bor thakur ubala yarap ya kinang ya sajan jong wei na kinong mudui hakalap thai kubor kawai na kidar khas la mudui hakar sautri jang rempang da unong thokot bapau nam jong ka Assam u Hiren Gohain u DGP Barim ka Assam u Hari Krishna Deka baru nong thok khubor barangba u Paresh Malakar la mudui ru ya kadar khas bakarpang khamenswa hakar poitri jang rempang da ka Seng Communist jongkari India bar ka Seng Communist Party of India Marxist hakaba kilawat ban khangla ya menteri ramba ka jella ba kren ya ki jingkren ki balakan no baki dei ki baya dei bat ka jabinri kini ki darkhas ki board ya ka jing akan at halor ki jingkren bat ki kam balakan no ba sarma kan thop ya ka video bala saprang bha ka balakan no ba shim ya ka thong bat siat sulai sya ka liang jang ki dkhot jang ka wai ka jabinri ka Supreme Court jang kari India kala kan taj ka khandre tari jang ramphang ban priang ki darkhas ban le persha menteri ramba ka jella haka baya dei bat ka video ya ka kantin mia lapendan kam tenrai kum ka jingkren ben ya ki muslim ki bakren bengali ha Assam ki babun sin la shim da ki ken hun ki bam kren bengali kum ki nang wan buhai shinong na Bangladesh henre hakini ki snem bala no ki benta jang ka imlang salang ki lasdang ban shimbiang ya ka kantin kum ka jingpen pau ya ka jing persha ka High Court kan sa shimbiang ya ka nikakam hadin bala deb ban ai jubab da kinang shamodri